lay pi baro. Baro ngi terang ban syok jing i. Ban eid ban sya eid. Hai ke me kepa, ke men ke para lok para jor. Haune ka samla, ban haune ka lok. Haba ke jing eid ke control ya obreu. Wadu ba satar kano ru ujam kenap lut. Namar ke jing eid ke long ke jing long obreu. Berbala tau ya obreu ru namar ke jing eid. Ngila jias ngawi gini ke kintin ki baong. Pait dot note. Pang dot note. Dung yau dot note. Dot note mau. Dot note bathiang ne sweetheart. Berkum ta terter. Namar u dot note ne heart. Uday kardak jong ke jing eid jong ke breu. Haba ki samla ki play ke jing eid i way pat. Kim ong. Nga eid ya pi nado jabing. Ne nado kepo. Ne nado kemat. Ne kelai ne kum ta terter. Henry ki ong. Nga eid ya pi nado ka dot note. Berapa ke jing eid ki syong ket nado dot note. Uni ka samla ki kloy ban yabru namar ka jing eid. Henry ka ban langau par kelong ba bon nangi ngim sung tho. Kay kita ka jing eid ka basisya. Karkum ki Greek kidon kumba project ka jing eid. Ngani tho ya pi tang kumba Henry ujat. Kabanang kong ki khot ka eros. Kane ka day ka jing eid ka ba kenjamet. Hak ten pareng sexual love ne erotic love. Kadai ka jing eid ka ba une ka lok ki pen i way pat. Kalong bron kam nam ta shilo wat pen i jing eid hakum kane ka rukom. Andre kalong ka ba baklapat lada ka jing eid i way pat kane tang kane ba kenjamet. Namar kam de shu ka jing eid andre ka jing kwa bra jung ka do. Kumjoro ik samla sam hoy kentai ba chendrang. Kabaar ka filia kane kadai ka jing eid ki paralok. Hak baki kershan i way pat. Henry don pat ki parlok ki bay e tang namar baki yo aji mentoy laki way. Para jing jinjar kalanot pat kim sunyo baki shim kabu ki parlok jongki. Kabalay pat ki khot ka store ge. Kene kede ke jing e kabaki kemik pa ki don yela ki khon ki kti. Baki khon ru kumjo ki don yela ki kemik pa. Kene ke jing e kelong bron kambha na kamta ki khon bakin he kin san. Henry teng ki kemik pa ki pen i jing e palat yela ki khon. Hado baki khon ki yo amon. Ki khon ki ktiru ki pen i jing e yela ki kemik pa. Tang nakadaw bagi kemik pa ki ay lud. Ya ki ay ka bagi kwa. Anda ha bagi kemik pa ki mlaban ay ki pen at yela ki kemik pa. Kabasaw ki khot ka philautia. Kene kade ka jing e dalade yalade ne self love hakakten pareng. Henry lada kene ka jing e yalade kaya lam sa ka jing sarong ka jing khwan hangamay hangapa barkiwe pat kim don jaka ha ka jing im jonga kam de shu ka jing e. Kabasan ki khot ka mania. Kene kade ka jing e ka blong obsessive but possessive hakten pareng. Hateng ka biang ba une ka samla kin e bakin tip baki eid palat iway pat. Henry lada kay lam shadow bangi bishni ni dom ni trais new ya une ka samla kata kamlong ka babha. Badru ban kwa ban keren yelai ba eid met labat sengi bat ban penturi i man kapor. Kane kam deshu ka jing eid kadai tang ka insecurity hak ten pareng. Nganam keren shu chapang ka banyo bat ka pra menta ngan keren chapang ka bahan reu kata kadai ka jing eid ka badon kambha ar ka bakar pang tam na peneng kini jing eid baro. Ka jing eid ka bahan reu ki khot ka agape. Kane kadai ka jing eid ka bay per tam na kito ka jing eid baro ki bangalajer. Kadai ka jing eid ka baklam kami lenti ay ban yo na kiway. Kadai ka balong unconditional ka baklam jing khwan mentoy ay. Kadai ka jing eid ka ba Paulus bakot yuong haksti ban kong jing o shay kristan hakorin kalnong ka bakal lai khot ka bakat saw hado hinyo ka bong kumne. Ka jing eid ka sya satar. Ka jing eid kalong ka basbun. Ka jing eid kam pihun kam le khalo kam le kraw. Ka jing eid kam ju klem akor. Kam wat lade kam khoi lemne kam ju ang not. Ka jing eid kam ju kemen hak jing le bam hok. Henry shar kemen ha ka jing shisha. Ka jing eid kama be ke eke baro. Ka shania ha ke eke baro. Ka kremen ya ke eke baro. Ka yesha eke baro. Kadairu ka jing eid ka bau Jisu ha gospel o Matthews lenong ka basan kot sa paulai hado sa pausan ka baong kumne. To e ya ki dong shon jong pi bato dua na banta ki to ki bala banya pi. Pikmi lenti ban yo bainong ayu ladapi e tang ki biro ka ba e ya pi. Bar kado ka wai kadai ka jing eid ka bau Jisu e yangi uong. Ka jing eid ka ba kraw tam ka bau bre ula bandon na ka banta ki log kalong ban IT la ka jing im na ka banta jong ki. Yohanes Katstan Kalai
Kene kajing Eros, Philia, Storge, Philautia, Batmania, kede kajing kibron kam namenta jongi kibreu. Bar kede kajing kibasyong tandrai ha kajing sengo, ne feelings jong kibreu. Henry kumapitip hi bagajing sengo jong kibreu kawan kaja, bar kanum ne. Kajing sengo jong ubreu kakela nakapor siya kapor. Namar kata, dik yalay parlok jong pi. Henry dahabay kelay nong shon jong pi isi no ya i. Pi kasamla jong pi menta, Henry andahaba pi itnat kaway pat. Isi no kasamla barim jong pi. Henry kane kajing agape pat, kade kajing kaba syong tenrai, hakamon bajuat jong ubreu, om hakajing sengo jong u. Kum kanuksa, kum no pila ban yalaw nong shon, dadapim don yisong shu u light tang kajing isi. Ban yalaw nong shon, ngidai ban dakamon bajuat jongi, om tang dakajing sengo jongi. Hakane karukom ru u jisu, u yangi iway pa iway. Uong nga ya pi nado kadanod jonga. Kadai kajing kaba kraw tam hakabaw hado bola IT no ila kajing imru. Umon ban yangi iway pa iway, wala dang ilang kumno ru. Bar kajing jing u ka syongket, hak donor bukoy tam jong u. Ubadap dagjing mong suda, namar baw pelad yangi. Ublay uong, ya kazayon ha kitab u ay saya sa pakanday kanreo. Hakami ngalaroy dak, ya kakerteng jong pi hakislakti jong nga. Uji suong yangi, hakami ngalaroy dak, ya kakerteng jong pi how do no jong nga. Hado kata kajing uji su yangi, baru terang yangi ru bangin ya u. Bat yaw para breu ru kumjo. Kajing jongi yaw jisu kanum day tan kajing sengaw. Henry dakamon bajuat jongi ru. Katung nak keren sepang kajing bar udo anod. Henry pelajar ne yaw do anod jong u ne kaba jong pi. Pinamla ban yu It is impossible. Henry pila jio ne yak donor basisya jong jisu. Bon na pipin ong haoy ngayo tang hakadur ne ka statue berkumta terter. Nganong hapi baro pila yaw donor bukoy tam jisu. Ubalong do sisya Henry pimtip bat poy perkat. Ban yaw donor basisya jong jisu pide ban lech sikamas bukoy. Hakapor bapan kelay pu berkawan. Sakamet berkasnam jisu hang taken pensi yaw donor basisya jong jisu. Ukpu balapan kelas kamet jisu udah donor jong jisu. Kawan balapan kelas kasnam jisu kadai kasnam kapakan syanya ka donor jisu. Ya kane ngansod na arteli ki kampla ki baw jisu lale langba ka Eucharistic miracle habono Aires Argentina house name kandai punreu bar ka miracle of Lanciano Italy. Hakane ki jingjia jong kajingkala jong ho si kamet bakasnam basisya jong jisu. Ki scientist kilapan siya by lengkod do balashim ban experiment ide na ka donor jong obreo badang im. Ka blood group bar ka DNA jong kine ki report bro arteli seriem tik. Bantip company aspang kene ka jingjia pila ban sngap na ka YouTube ne ban pule show na ka internet. Haga gospel jong Yohanes kalanong bahan reo u jisu uong. Jar ba mi ka do jong nga bar ubadi yakasnam jong nga un im hanga bat nga hau. Walada om simla to hangno baw jisu la ayo do no jong kum kamet bangin bam Henry nga try pakat kum kite ki miracles ha Argentina bat Lanciano. Haka bagi scientist kishem bar ki pani sai kedar ba u jisu ayo do no bukoy tam jong u. Kum ka do bangin bam. Kadai hok ru namar u pelad yangi. Bat u do no jong u uday kajing yangi iway pa iway. Haba une kasamla ki iway pat. Kiong iway pat kumne pi don how do no jonga ban nga don how do no jong pi tikumta ki ngam jeli kajing jong ki kumban syukran samut kim chuang iway pat pi don hagakti ne ka kajat ne ka jabeng jonga Henry kiong pi don how do no jonga uji suru ong kumjo jar ba me ka do jonga badi ka snam jonga un im hanga ban nga pat hau Yohanes Henreo san po Henreo barkumta uyap na kabanta kajing jong u yangi way pay way. U donor bukoy tam jong u jisu deshu babhabreo. Udap na kajing mong kiba mangi kibreo ngisew kaliang da kajing lapop jongi baman kasngi man kapor. Ula ay hangi kajing jong u man kapor haka Eucharist bakot Henry bon nangi ngila jingay na u.
ukwa ban syong masa hakiyeng kasem jongi hakido no jongi henreng ikan tai yu bon sen sakan no sen ken ikan tai ka jing e jong Jisu ladang yong bangi e yaw Jisu ru hatu ka jing e jongi ya u kakta mo ka jing e jongi ya para breopat hatu nga e yaki wei tang na marabanga song e yaki kajing e jing pikan per ayu nag parisi lada pila kumta na kajing sngo ngidai ban e da ka mon bajwat jing ru barkanuksa ka bangidai ban bot kadai ka download bukoy tam jong Jisu kasiti ban kong jong Yohanes kalanong kabasaw nyaw hado kat ar kaong ko ba e ye tungin ni e iway pat namar kajing e kalong no blay baru taw ba e lakha no blay baru ito yaw blay utaw bam e ito yaw blay na baw blay ulong kajing e dakum ni ublay ulapan paw yala kajing e yangi ula pa yalaw kon mamurway sa kapartay bangindup im dao wala dam don mana bala pani iyo blay ublay usyong sa hangi ladangi e iway pat but ya kajing e jung lapen janay hangi en yero Yesus Kristus junam la junam amen.